Kubor nakaslem jong unong san Hima. Tnad Pohïing jong ka sarkar pedeng kabala batha ya ki jilla ba pher ban Pynlong ya ki jingyele mock drill Haka nyotri Jymmang ban Pynlong ya ka jingpen kre jong ki bor pahara patba persya ya ki nu ki Jymmang kini ki drill kin thop ya ka jingpen trai kam ya ki siren ban pentep shwa ka jingwan air raid ka jinghikai ya ki patba bat ki samla pule ban tip kumno ban yarap yaladi Haka por jingja shu kin donru ki jingpen kre penlip ding ka jingpen shat kelum ya ki jaka kongsan bat ka jingpen yat ka babyang ya ki jaka itrei patba bat ka rukom pet shiki jaka balapan bhat mai kate ka jingpen kre ka wan hadin ka jingja thombor ha pahalgam ha ka bala khlat no arpun rungut ki briu ki babun naki ki de ki nong jngok kai ka sarkar kala kular ban penchitom jore ki nong le kam sniu ha ka si uble ladap ban Pynlong shibenta ya ka jingle pelip ding ka balai pominit ha Firozepur containment ha po ka jingpet jong ka containment board bat ka station commander u officer SHO Gurjan Singh uloong ka jingpel le boarding kelas dang nadu kapor khandai beje menmiet hado khandai steng lakhang lut eki boarding lat kumbala hukum ki kali ki berang don boarding lat labatha ban khang no ki pulit ki Pynlong ka jingela perking haki jaka ki bakong san ka sarkar pedeng kala ai bor purai ki sipai ban rai daladi halor ka jinge khun labu ru ka jingpen sange shisundan ya ka Indus Water Treaty ban khangla dut ya ka jingwan ra ne pha ya ki mar na Pakistan hadin ka jingelang jong ki seng san perthei lapan pau ya ka jinge tali ban le da ka jingle bating e ya ki nong le kam sniu Haka jing ai khubor ka Cabinet Committee on Security ki he sarkar ki pen pau baka jingja ka wan hadin baka jingyat bet ka election ha Jammu and Kashmir bar ka jingyat chaprang ka roi ka par ha ka te ka than ka India ka lapan benaru da ka hukum ting e ban khang mardo de ki baro ki mar ki mata ki bawan ra ne yat lingba ka Pakistan ka bamut ka jingya sat marhapadeng kini ki arri ka lakut no kat kum gajing Pynbna na ka Ministry jong ka Commerce and Industry kani ka de ka khubor balapan bana da ka DD News